Kasorkar jila nakapor sakapor kaya pha jingtho saka khasil satramos district council ke HDC ban ai ke jimurjur ban snal integral hakri boy district bat halor kani ka council lambat ki khli nong sensyar snong naki jaka bala ban sakta hak jingyalang hak sautrek rumpang arjar arpuar kilasim sendan dakarai ke baklain ban nomurjur ya ke jingtmu kasorkar Uba Titus W. Khan, Chief Executive Member Kakasil Satramos District Council, Habakran Siglat, Thai Kubor Hadin Kejialang, Uluong Baka Sorkar Jila Kalapa Jingtho, Ban Pinkan Mau, La Kumba Khatwisin. Da Kabaong Baka Council Kamyakran Yakarel Kitbrio Nikitiar, Uluong Baka Jialang Kalashimbe Tang Kawai Karai, Kata Benum Ay Kachimanjur Lintirel Namarkan Long Kajingma Yakajai Rio Ritpal, Hakajila Nakajingsha Wantap Kibrio Nasabar. Uloong baka jinghe kacaka balatroa dak sorkar pansna lintrial kapoy hadu sau punyo hajan riu spa nyu punriu point riu pulai square haki khan riu tuli kisnong bakam thup ya ka paham lang bat rongkhona kajing thu jo ka sorkar nakapor ban sim jaka nakabanta ban wan rai ka railway line hapo bernihan isia thu epi ba nakaliang jong ka government kilapan yang ya ka concern nangi ya ka concern mentala bun senam bat nakaliang ka jungi ngila jubab tu bat ngila keren syai tu ba ngim pediang ya kan ni bat ngim kuat itu ban ai ya kan nu ka concern halo ka jingya dei ban menjur ya ka jingwan jongka railway line tin rei nakaliang ka sarkar pat ka tho si thi sengi ka tho si sengi hadu khatwi teli ki reminder ki poi sengi ba ban pan si pan ya ka concern nakaliang ka sengi tena takadau ngala sim ya kani karai bagata kalong ban khot sendan be ya ki kli no sensar ban yo ya kajing sngo nakaliang ka jongki kai ka bakidan ban ong halor kani karai ka jongi ka council ka bangim tre banai teka basol tanak kalong ba menta kasni da ka wei ka sur nakaliang jongki kli no sensar paro kentup yo basan jong karai no se san umulong tau siem jokarat marwet tangidon siem jokarat nongpo hang ni bakirang basnong jong kitu gicaka nira keren da ka basya ba kia menjur lang baik ya ka ka bakarai ka council nani ka bakarai ka ni ka isi ka bamenta maka takalong panginom ai ya ka concern lani ya ka jing menjur na ka benta panuan ra ya ka railway line apo bernihan kata reka rai kepa kongsan ke bangila sim takasni but ya kani nakaliang kejungingin satho officially syakini ki snong but kin sajubab officially syangiru da kajing tho kanang bangin sapha pat syaka sarkar ya kani karai ya da ya ka interest jong ki traili ki jongi ki traimulok ki jongi but ngihap ban pej kat kum ka jing sngo jongki pajba ki jongi kum fiatip ba kasur hi ka jong pajba kalong ba ngimpat kwa ya ka railway line namar ka jing sngo hi jong babun balang kalong ba kadon ka jingma lada kawan ka railway line namar ba tang habam don rel ru ngi i ya ka jing jelei jong ubriu banabar hakani ka setiap ka jongi tila dawan lay sakarel kamu ngili ke jai benriu ke barit tengis so bangin sa syak telep lut ngin sa syak nyembuk kamu ngin sa ja kerteng haki we pat ke jai benriu kiba hepa tena takada kum ke jai benriu ke barit pat ngidon hang ni na bantaban protect ya interest jong kata tena takada nakaliang ka jongi ngisong dehi bangin no menjur ban aya konsa nakaliang kinong ilam snong kiloong baki trai jakaru dak basim kimdan mon ban ai ya kacaka nakbanta kacing thumu ban snal literal nakaliang jong ka district council si amudan burom kat ki khot yangi man ban pau ka jelang ko baide bakani ka jingthu jong ka railway ban kani ka railway hapo ka state jongi jela jongi tengi ku nakaliang jong ka hima maliem nomor ba kini gibon ki jaka ki ba kani ka railway ke line kaniat ki hapo jong ka hima maliem ka rai marwat tengi la khot lang yo sim rai marwat kumjuru ya ki rang basnong ki ni ki snong ba fer
ka long ba kani ka jing lang ni da ka ka jingmut hi na ka lang jong ka council bat kumju na ka lang jong kini ki rang basnong bat kumju ka raj marwet bat kumju na ka mau melibru da ka jingmut hi ngi persya kani ka rawi nomor kum ka long menta at percent situation karol wi ngi 4 dan kam wan hang ni pok jela jungi kani karol wi wan pi ka de halo ka ba kit riu na ban tiap tak menta kani ka jing lang ngi kham kran pang kata nrai ngin persya ba ya karol wi khamong ba menta kini ki goods train la ni ki passenger train nrai kalong ba ya karol wi line hi at percent menta ngimpat long ka 4 ilong ka kumang long ka situation menta wan ora kani ka railway line pok ka state jungi kita ki ba penlong ba 4 na ban penlong pero ha ki kita menta ba kilang am shibun gidan gi ke nomor ka ngihaban perkhat wi nomor ba kamlei than ba hoi na perkhat ka economic te hoi kalong kata ka ke ba ngila ban so kam sai ka railway nrai gum balong mata ki bri jongi gidang kempat long halo kata-kata ka ba ngi dan kam si halo kata-kata nrai kempat long kata-kata ka jing dan kam ka ba jor ya ka railway nrai gum balong mata ka kini ki railway ki badan nagotir lalong sufficient ngi ban yo ki poi kini ki tiar kitar ki mar ki mata ke bam ka di yang ngi lalong pohop hai haro mata hingi 4 yen badlan kan jing juna habar baru ki try jakaru kim kila persya lupa hi ngim dan kam ngin convince ki nomor maki kila da express lupa hi kila express lupa hi ba menta hi railway line nginum ai jaka lalu ro por sa por kum bakala long ni meeting ni dan nang apa district council na por sa por nakalang jong district council kala sim khia kala sim yang ni ka sinjam ban perking yang ni garung kawan wan nakalang jong still government ro filai ki changget ba kila bu ang te po umling ban rung ki ban khang ni ki rung ki mender ki ndrei ki long kita ki jing persyang wat mentahan rai kandawan sukum ka railway ka long kai ka ba nomor railway kawan 24 hours kam de kawan gum ki bus ki truck ki bawan ngila wan stop iki ndrei ka railway ka long ka ba ma ba ingin mar kawan 24 hours kemudian por bang ini cek iki breki wan rung ke kertap jenis po jela jungi